Kasih berkasih ngain ya pak Gabi gabah hidup balinmu baca Kita mengenai langitnya isu Singkin mau yakinkan Allah Kerilum kasih jongi kadai kaba itenan kaba kup ya kedur kaba itiang lakir tawir ya ka deki lum kiwa kiba itenan Kiksha ki bano rumpum pergi klau jerngam ki berben. Kelapen pu pen pieng ye ki saudong sau kun jongka. Ladangi pai ha ka sensyar khadar, kerilum khasi kadi ka babat scam ya ka sensyar pai ba. Bat ki juong ka suru pai ba kadi ka suru blai. Kani kadi ka samoy ka babyang bagi pai ba kin pinsngau ya ka sur jongki. Lengba ka jingat have wood. Banjit ya u ni ka nong thau an. Ban lej mi khman na ka benta ka jongki syaka yeng dor bar kari ka parliament ka khakhandai tri uyayong kan de ka sngi ka bagi pat ba kin ai ya ka rai ka jongki yanu ki ibit banjit ya utau nong mi khman uban long usempa semsong na ka benta jongi kari rit pa ha kani kari india ka bayar bakin thong shoyu udrak bakin penu jaj shoyu udrak badia kunja sindan kimla kano kini ki katno udrak long bakta iking kasam bat ndi bakta tang ki kun samajngi kta lang yengi ki kimi ki pa ki para ki men barakhot lalong kembas yurat na am yang ki red kiria kiret pa ki dok ki sok ki babala ki sam silang ki kup silang ndala don ha kabor chupan ya yang la long kum ki mrau kajing kerdu kam ki myo jam ngi ki kimi ki pa ngi lai pa skur ki kun la trut kamau ka ding la lut ka sak pilan barakhot Angi kunjungi kindala hem rak myo kam myo jam. Ban thap ya ka vot kam dei tang ka hok jong wei pa wei ni ka wei pa ka wei ka nong shong shnong. Hnrei ka dei ru kum upaya ubas scam. Ban pinne pen scam ya ka sensyar pai ba. Te ki jab reu te man ka ha election yo so man ki palika party man ki candidate ki kren ki jab reu re ka harin election ke klet ya ke jab reu kela nang start ka partai ki nang le asap ki breu ki nang le ki nang thiet e kle breu talong buon ki bathong da ka pisa ki thiet e kle breu ren da la da pa kam pat ki kimpe de ken ya ta ka e ka chon ki jong e kimpe de ta ka dok ka sok ka jong e ka jing thap vu jong phi ka de ka jing pet jingai jong phi ya ka la wei jong ka jala bat kari ka de ru ka jing pet jingai ha ki babun ki liang la ka long ha ka puli puthi ka koi ka khia ka yo ka kon ka rep ka riang pat kum ta ter ter ka ban kata ya ka jalahi barok ka wei bakan wan ra ya ka sok kasan nginum yo sno shu ka jing ye je khapot nim kwa shu ban yo sno kono ka jing je ka jing ya breu ka jing sha thom bor kan ring ngi kwa ban wan ra ya ka shong sok shong san minta ka kenti ki don rimut ki kertong ki banya kun na ka Shillong Parliamentary Constituency ka Dr. Amprin Lingdo u Dr. Ricky AJ Singkon uba Vincent H. Pala uba Robert Jun Khajarin nangta ki kertong shimet pan u Professor Lakhon Kema paduba Peter Chalam kumno banjit ikinong mi khman banwat nia ya ka jinglong ka jongki bishal bha ya ki kam ki ba kilale hakapor ba menshwa ba ka jingno senyang shaka imlang ka salang ka jingwat bnia yikam barim jong u ni kan nong yalam kala banang kam penjelio shushu yiki kam ki bakin sale haki por ki banwan ban sngaw thu yiki thong tre kam jongki ka e ka thong baki don naga benta ka Shillong kumno ki pen khre banya khun yiki mat ki jura ki banwan hakman unong yalam ubadon ya ka thong ude bandon yiki thong tre kam ki basai ki bala ban le bat ki bala ban kun thop lang ya baro ban bishar ya ka jinghong bat ka jingkut jingmut jongki ya ka jinglong nong yalam la ban yo i habawan ki jing tenju ka jinglong shida ka jingle hok bat ka jing ai tilun ban shakri ye ki pat ba ki dei ban pau ha ka jinglong ka jongki ka jinga dei bat ka imlang ka salang unong yalam ude ban don ka jinga dei ka bajan bat ka imlang ka salang ban sha skor di jing e jongki pat ba bat ubala ban yakendu ha ka nu ko por ka thong ban kentiu ya ka roi ka par jong ka nong ba Shillong ki de ban pau ling ba ki kam hanrei am tang ha ka ketien ka jing penrenti ya ka nong rim ka jong phi khat do e jit ya unu ubala ban pinsyong dor bar ki jing kwa jong phi
kavut bakordor jongpi kadai banlong ka jing ang nuot jongpi na ka benta ka nong ba shilong bat kalawe ka jongpi bakin nong pelek no lah kabut ko jengki rek de banik chap baki makumbaki kwat baka watang sebut ka kabut ka jengi rek ka jing perkelai ya ilmu salang kading kabut jengi tak sebut jengi rek perkelai ya ilmu salang jengi jing kerjaan jong barok ki pai jong ka ri kasi jan tiamo nyo yau tahu shisha tahu balong tahu nong mikmat bau MP nyo MP ba shisha ban ra ya kicing ya jong ka dun ngim tep mano ubah job han raya ka ba ulak klei la ka jong ka kular ulak klei ki paj ba kamot udai ban trei hok na banta upaj ba ngamar balajet da upaj ba hi kinjit pa yu kertong babyang ke di ban su jet rumah mah kinjit kertong babyang balak ban pe ka sensa kadar ka di bajak bendera ni Mikau MP mentan ban pej kan ka imlang ka salang kari ka jat benriu jungi pej ki duk kisuk ki barit ki baria ki babala mesni bam demien ka jing kalaling ida kwa shisha bat ni terang ladu nam sim madu ka takta ya kum ki nong shong shnong ki badanya ka jingkit khli na ka benta ka shnong ka thau bat ka jillahi barokawai ni kermens kem ba pin mi chakmat ban them ya ka vot ka jongpi ha ka khat khandai tari uyayong ai ba ka vot ka jongpi kan dei ka sur ka jongpi bat kan dei ka lawe na ka benta ka jongpi bat kum ju ru yiki khol ki jongpi